Shisngi hadien ka jingshah kawang petrol bomb ka ïing sah jong u Deputy Chief Minister ka jylla, u Bah Sniawbhalang Dhar, kaba don ha Nongmynsong, kata ha ka 26 tarik u Ïaïong dang step phyrngap, mynta ka sngi ka 27 tarik u Ïaïong pat, da ki phew ngut ki paidbah nongshong shnong jong ka Nartiang constituency ki la mih shakhmat ban pynrem jur ïa katei ka jingjia shah kawang petrol bomb. Da kaba ong ruh ba kitei ki briew kiba kawang petrol bomb ki dei kiba kwah ban hiar thma ïa u nongmihkhmat jong ki. Katei ka jingkren ka dei hadien ka jingïakynduh ki lad pathai khubor ha Shillong Press Club da u Bah H Khriem, uba dei u nongïalam ka im sahlang ka thaiñ Nartiang, bad u Bah Mutshwa, uba dei u rangbah shnong jong ka Sohphoh. Ki la ong ba ka jingleh ki riew runar hynnin ka step ka dei kaba buh jingma ïa u MLA jong ki, bad ruh ka dei ka ñiewbeiñ ïa ki kum ki paidbah jong ka constituency kiba la jied ïa u, bad u la long ruh u nongmihkhmat jong ki mynta la saw term kynthih. Ka liang jong ngi kum ki trai constituency, kum ki nongkyrshan lah ban ong, lane kum uta u nongmihkhmat jong ngi ba mihkhmat ïa constituency, ngi dap da ka jingsngewsih ba khraw. Namar ba phi, kane ka jingleh ha kaba la nud ban pyrshang, ban hiar thma lane ban leh kum kine ki kam sniew wat ïa ka ïing jong u nongmihkhmat jong ngi, ka long kaei kaei kaba pynshong syier ruh ïa ka jylla hi baroh kawei. Namar shisngi i khubor ba ka jia ha kawei ka office, nangta shisngi ha kawei, bad kum kine kiei kiei long ngi pynrem jur. Bad ngi dawa jur ruh na ki bor jong ka aiñ ba ki dei ban thwet bad ban kem ïa kum kine ki briew, ban pynshitom ïa ki. Namar kum kine kiei kiei kam dei kaba bha na ka bynta ka imlang sahlang bad ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi baroh kawei. Te sa shisien ngi ban jur ïa kata ba ngi pynrem jur ïa kum kine ki nongleh sniew, kiba thmu ban pynshong syier ïa ka jingim, kiba thmu ban pynshong syier ïa ka longïing longsem jong u MLA ba ïeit jong ngi. Te na kata ka daw sa shisien ngi kyntu jur ïa ki bor jong ka aiñ ba ki dei ban thwet ban lap ïa kum kine ki nongleh sniew. Ha ka jingshisha ngim ong ba ka dei ka jingshim sting jong ka aiñ, namar ka dang shu jia mynnin, te ngi pat lah ban ong kumta. Hynrei kaei kaba pynlong ïa ngi ban wan khrui kumne ka long ba u MLA uba la mihkhmat ïa ngi la saw term kynthih, uba ai ka jingshakri kaba paka ïa ka constituency. Bad lada jia ei ei kum kine kiei kiei kiba pynsngewsih ne pynshong syier u MLA jong ngi, ngi sngew ba ka dei ka kamram jong ngi ban wan shakhmat ban pynrem ïa kum kine ki jingjia. Namar ngim lah ban shu ïeh marwei ïa u MLA jong ngi, uba la baroh shi katta uba la kit ïa ka khia ka shon jong ka constituency, jong ki paid nongshong shnong jong ka Ward Nartiang. Te hangne ngi wan ym dei eh da kano kano ka jingsngew, hynrei ka dei beit da ka jingsngew ïeit ïa u. Ngi don lang hangne naduh ki nongïalam shnong, ki nongïalam balang, nangta ngi don ki nongïalam jong ki nongkmie ki samla. Te hadien ba ïohi kato ka khubor, baroh ki nongïalam ngi la ïakynduh lang bad ki la ong ba kum ki nongshong shnong jong ka Ward Nartiang ngim dei ban ailad lane ban shu shah jem ïa kum kine ki jingjia. Te kam da dei eh ba ka jingtlot jong ka aiñ, hynrei ka dei ka jingsngew jong ngi ba ngi wan shakhmat ban pynpaw ba kum ka Ward Nartiang constituency ngi sngewsih ïa kane ka jingjia. U nongïalam, u nongmihkhmat, ba ki ngim tip mo kum kino kita ki riew sniew lane ki riew bymman ki wan ban pynsyier pynsmit. Bad ha ka jingpyrkhat ka jong ngi ruh, lada kum ka aiñ hi ki ailad ïa kum kine ki riew bymman, nangne shakhmat ruh ngi tharai ba ki wat ïa ka mynsiem jong u ruh kin shim hi. Ngi ngeit skhem ba kum ma ngi ki nongkyrshan jong u, te ngi ban jur ïa ka aiñ ba kin shim khia, ba kin thwet ïa kito ki briew kiba leh ha kato ka step. Ha ka por kumba 4 baje mynstep, ka la don ka jingkawang da u petrol bomb ïa ka ïing jong u nongmihkhmat jong ngi, u Ma Sniawbhalang Dhar. Te kum ki nongïalam ka pynpaw pyndap ïa ngi da ka jingsngewsih kaba khraw. Bad ka thaiñ baroh kawei, ka thaiñ Nartiang ka pynpaw ka jingsngewsih kaba khraw ba une u nongmihkhmat jong ngi u la ïoh ïa ka jingïeit, ka jingshaniah ïa kiba bun. Ne ha ka por jong ka jingbym poi pyrkhat, ka jia kane ka jingjia kaba la kawang da u petrol bomb sha ka ïing sah jong u hangtai ha Nongmynsong ha ka por mynstep. Te kumta ngi wan ban pynrem jur ïa kane ka jingleh, ka pynpaw ruh ba Ka jingleh u nongmihkhmat ka pyni ruh kawei na kita mut ka jingñiewbeiñ lane ka jing mut ngi sngewrem mo kum ki nongshong shnong jong ka thaiñ baroh kawei. Ba kat u nongmihkhmat jong ngi uba la khmih la peit ïa ka dong ka shnat un ngat ha kum kine kiei kiei kiba lehse ngi lah ban ong ka la long kum ka jingpynma ïa ka jingim jong u. Bad ka buh ruh ïa ka constituency hi baroh kawei ha ka jingsngewsyier kum kine. Te ngi na ka liang jong ngi kum ki nongïalam jong ka dong ka shnat, ngi kyrpad ïa ki bor jong ka aiñ ba kin sngewbha ban shim khia bad ban wad ïa kine ki nongleh ïa kine ki kam sniew, khnang ba kum kine kin ym jia shuh nangne shakhmat. La ha kano kano ka jaka lane ha kano kano ka dong ka shnat lane ka ri hi ka jong ngi baroh kawei.